Hakani ke video ke ba mentah kesengi ngadon ya ka trik ke ba thamai ke ba phila ban but ha ke ba phila ban print ya ki dur ki ba phila jule screenshot lani ki ba phi shon da ka smartphone kamera ban print tang sisen klik bat lada phi dei ki ba dang thamai ya ke channel lani ki ba mpat de ban kershan yang ini ke ba subscribe phila ban le ya kata bat kum juru ban press ke bell icon kana ba pin dubyo ki video thamai ki bangin sa update na kapor sa kapor batu mentang ini apa ya ke video. Kidon kipor kiba ngidei ban le screenshot ya ki dur lani ki dokumen lani kinu ki jingtho kiba yo na internet. But don ru kipor kiba ngi hapan print ya ki dur kiba ngi shon hi. Di ya kata lada phi kwa ban print anda kila buon pinom la ban print tang sisen klik pia ban ya shiposin lada pidon shipot likidur ban san pausin lada pidon san paut likidur dengan hikai phi kumno ban print tang sisen klik lada phi pe ya ke file kani ke ka kadur ke bangi khot ka jpeg lani kala ban long ka png file lani kinu ki jai tambah yakini kidur baru ngan penkelalong no tangkawi ke file dia kata pi select baru dak ba press Ctrl A nang ta sa print na pi print yakini ngan batai pi di ban print haka printer han rai pi ban jit ya kan ka wai pila ban download no internet ya ni Qt PDF writer anda pila ada ban install pin la ban jit ya ni nang ta pade hakabai dei bat ka paper size pila ban jit ya kanu ka jai paper ka ba phikwa ban print thangni nga pen inuk sai phi bangan print haka A4 ban nga klik A4 nang ta phikwa ba ki jingtho jong phi kin long ki pasai te jit ya ka lai spa lani ka ba real spa DPI baka pen klan ya ka resolution nang tapat kabenta ka ba khaddo kalong ba pinweng no ini tik nakani fit picture to frame tanda pila la ban weng ya kato sa print ya kani ka file ke jongpi patkan sa pen kalalong tangkawai hamni pin absipang kan sa mi ka window ku batmai matkan sa pan ya ka location ka ba pin save ya kato ka ba pila print bat nangta sa rename lani jer kerteng dakawai ya ketua file ke ba pila print thamai shaka PDF ti hangni ngala de banji de location ai ka kerteng bat ka location jongka kan dei hakani ka benta ke ba POE hakani ka screen nangta and save hakani ka file bat mentala danga play yakni ka JPEG hangni la danga zoom hi yo I hangni bagadi ka historical development bat hangni la danga play ka PDF file ru kalong kumjo hi ka historical development of group work ti kalong hakani ka rukom ka ba phila ban print season print bat parlok baro nga karmen ba pi itana dikani ka video wat klet ban yai kershan yangi na ka por da ka ba pi like pi samem shaki wei bat kham tam ba pin subscribe kana bangi ru induk yo men sim kublai shibun